Nyngkong eh nga ai khublei ïa phi baroh iwei pa iwei kiba la poi peit ïa kane ka video jong nga ha kane ka por. Bad kaei kaei kaba sngewdonkam bha mynta ha kane ka video kaba ngan batai ïa phi khyndiat shaphang jong kane ka free recharge, kumba phi la tip ba ka channel jong nga ka dei ka free recharge. Te la katto katne tylli ki video kiba nga la dep upload, tang ba pat don ba peit, pat don nong subscribe. Namar ka channel jong nga ka dang shu sdang mynta, nga dang create thymmai, na kata ka daw pat don re ba nong subscribe. Te nga kyrpad ïa phi iwei pa iwei kiba la ïoh peit ïa kane ka video jong nga, sngewbha subscribe, like bad share sha kiwei ki paralok jong phi khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa nga bad ïa phi ruh kumjuh lashai lashisngi. Te kaei ka phang bad ka topic kaba nga kwah ban ong bad kren ha phi mynta ka sngi ka long ba shaphang jong kane ka channel jong nga ka free recharge. Te kaba nyngkong nga kwah ban ong ïa phi ba ngan ai ka recharge free ïa phi kat kaba phi mon haduh ba nga la dap 1000 subscribe bad 4000 kynta ka watch time. Tad haduh ba nga la lah ban monetize ïa kane ka channel jong nga, te ngan sa leh ïa kata ka free recharge. Bad wat sngewthuh bakla bad wat pyrkhat da kumno re kumno. Namar ynda nga la dap ïa kata ka 1000 subscribe bad 4000 kynta ka watch time, te ngan leh free recharge. Bad balei nga leh ïa kata ka free recharge? Namar nga la lah ban monetize ïa ka YouTube channel jong nga. Bad kumno ba phi ruh ki paidbah nang peit ïa kane ka video jong nga ba phi lah ban ïoh ïa kata ka free recharge? Bad halor jong kata kumno ngan recharge ïa phi iwei pa iwei, iwei hadien iwei? Bad ka don hi ka phang bad ka bynta bad ka option lah ban ong hadien ba nga la dap 1000 subscribe bad 4000 kynta ka watch time, kumba nga la ong mynne. Namar ynda nga la lah ban monetize ïa kane ka channel jong nga, ngan sa shna ki jingkylli kiba nga shna bad nga ngan ai jingkylli ïa phi ki nong subscriber jong nga. Lada phi lah ban jubab ïa kata ka jingkylli kaba nga ai ha phi, la ka long ka jingkylli kaba eh, la ka long ka jingkylli kaba rit ruh, kata te ka shong ha phi lada phi lah ban jubab. Tang ba tang iwei i nongjop ha kane ka jingkylli. Lada jia ba don ar lai ngut ki nongjop ha kata ka jingkylli kaba nga ai, te kita kin hap ban ïakhun final biang ban long ki nongjop. Te nga kyrpad ïa phi ba phin ïa share noh wut wut sha ki paralok jong phi kloi kloi ïa kane ka channel, khnang ba kan dap noh ïa kata ka 1000 subscriber ba ngan lah noh ban leh ïa kata ka free recharge na ka bynta jong phi. Te nga ai khublei biang ïa phi sa shisien paralok ba ïeit ba thoiñ jong nga ha kane ka sngi. Te kitbok kitrwiang ba phin don ha ka met kaba koit ba khiah, don bok ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ka jingtrei jingktah jong phi, ba kin seisoh bad ha kane ka snem ban wan ruh kan long ka rep ka riang jong phi kaba seisoh. Bad kyrkhu kyrdoh ruh ïa phi baroh ki paralok parajor, ki parakur parakha, parakhasi parakhara jong ngi. Khublei shibun, tang katne hi ka video jong nga ka la kut. Nga ai khublei shibun ïa phi.